khubor ka ni ka por ka long ka hukum ka jong mensim bakut ka jingem ka bahau grace Jesu ka pelaj par yang bat ka pelaj par ya piru ka pelaj lu yang ba dia fi na ka hukum jong ka jingyap ka hukum jong ka pop ka hukum jong ka jingyap bat ka hukum ka jong mensim ka di ka jingem ka bahau grace Jesu ka hukum ka jong mensim ka di ka jingem ka bahau grace Jesu ka pelaj par yang ba dia fi ka pelaj lu yang ba dia fi ni ka jinglong rau jong kata ke hukum jong ka pop ke hukum jong ka jingyap ke hukum jong ka pop ka don na ki khotmat ki jong ba jong fi kene ka pop ten rai ke bala herno setan show adam sha ka pating benriu ke jong ba jong fi ka don na ki khotmat ki jong ba jong fi nyu mau blai ula thau ki ka met jong ba jong fi ban long ka temple ka jong men sim ba kut ban shong sa apo jong ba jong fi han rai ka ta ka jingele tma ka ba ganja men sim ya ka ban ya le persyapat ya ka hukum ka jong men sim jong blai ka dai ka ta kan ka hukum jong ka pop ka badan ki khotmat ki jong ba ki jong fi Pol wong hang ni kini ke city jadi nong room kalau nong kaban nyau lada ngin puli ke dekat ke ba kam shi dengan puli kani ka dekat dengan tin ke jung blai singap oh kaba arpu ar namar ngasau tenat ken hakada hukum ke jung blai ke balong kum uta dau tau briu ba syapo jonga ngasau tenat ke hukum ke jung blai dau tau briu ba syapo jonga kabut mensim jong blai patrai ilang ha ka mensim ka jong pol ha ka mensim ka jonga bat jong fi rei nga hio I ka weipat ka hukum ha ki khotmet jonga ki bele thma ya ka ko hukum ka ba shisha ka jong ublai ha ki jingmut jing berkat ki jonga kadon ka weipat ka hukum ki khotmet jonga ba kata kalong ka hukum juga pop ka hukum juga jingyap kini ki le thma na ka banta persya yang abadi fi banginom yo ban pendap ya ka hukum ka jong blai Namar kata upolong ngati nga itu bagata ka hukum jong belai galong ba kuat ka basngur ka babaha henrai ya kata ka mensim jong ka seliang ka terang ban le kata henrai nga yo ipat da ka wei ka hukum jong ka pop ka don ki khotmet jong kata ka yele thma persya ya kata ka hukum ka basisha ka jong belai ba mk Marga danga itu ba hukum jong belai galong ba shisha henrai kata ka jingile thma po jong ka penlong rau yang ha ka hukum jong ka jingyap kain Ngai nguyu belai namar ka hukum ka jong mensim bakut ka balong ka jingem mau grace Jesu ka palai lu yang ana hukum juga pop ka jingyap ka hukum ka pop ka hukum jong ka jingyap ka hukum ka jong mensim ka hukum jong ka hok bat kini ke le thma ha ka jingem ka jong briu bat namar ka ta ba ngabat fipat ngisha ka jingele thma ka bakum ka ta amla syu ban yele daladi Jesu lawan Yagaban pelai yang abadi fi. Ujisu lawan daladi haga dur ka dok pop jong abad jong fi. Haga dur jong ka pop jong abad jong fi. Pan kinya ya kata ka dok pop. Pan kinya ya kata ka pop haga dok ka jong uhi. Kabalong ka dok jong abad jong fi. Ka jing seriem jong ka dok jong ka pop. Hau jisu ka day namar ka pop ka jong abad jong fi. Bangi ket ka khotmat jong abad jong fi ka don ka hukum jong ka pop keng. Kaban lam si ka jing yap. No ka Bible kong ka bay nang ka pop kalong kalam si ka jing yap. Namar kata kum noban pelaj ka hukum jong ka pop. Ban pelong merau yang abadi pi ban lam yang abadi pi si ka jing yap. Jisu de ula penram ya ka pop. Haga dok ka jong u o ga nungi su tiang su kemen mengi don yu blai badap de jing snai bar bala pha edu kun bala kamar we badai ma u ken bala yap aga de jing seriem jong ka pop ka banga bat ping don udah sedin udah penrem ya ka pop hi ken halor ka met ka jong u lok baye kene ka tien ka jong u blai ka bo pol ngati dala ka mensim nga syakri u blai ken ka mensim hanrei ka dok jong apat ka syakri ya ka hukum jong ka pop namar kata uang ba ti ngati ngasutu ba ka mensim jonga kam kwa ban syakri ya kata ka pop namar kata ya kata ka banga bahanga mon ban le da ka mensim ngamla syu ken ban le pan ban ya kata ka banga isi tam ngakum le pan ban ya kata dia ba ngam menjur ngam le ken ya kata ka ba ngamon ban le rei ngakum le ngasutu ba ngai menjur ken bat ko hukum ka jong blai bagalong ka bakhuit ka basngur ka babha rei namar kata haba ya ka ba ngamon ban le ngale ngam dai syu ken mangau ba le rei kata ka pop ka ba shong sa apo ki khotmet ki jonga ka hukum ka pop ka trei ki khotmet ki jonga ringai ngu yo blai bu Jesus Christ bu trai la plai lu yang abri fi na kata ka hukum jo ka pop ka hukum jo ka jengyap o ai ngu yo blai long bala ka khui ka teng ba khui ka jong u
lok ba it namar kata puli kini ka ktien ka jong belai syak skor wat leng ba kini ka tendong kini ka kubor ban sngap ni ka ktien ka jong belai ka ong hang ni namar kata pt pimlong na kata ka gemba kanjado la ni na kata ka do namar lada ppm mau gres namar lada mensem jo gres shongsa apo jong fi pimlong shu na kata ka do ki bamyat ka bakum kata ka do ndri ki yat ka bakum do mensem namar kata ken kita ke yat bakat bakumu mensim ti mensim ugres yo ban ban shongsa hapo jong abat jong fi pala dau mensim ugres yo ban shongsa hapo jong abat jong fi penlong ken ni kita khatmat ki jong abat jong fi ki bal don na kata ka jingyap namar ka pop penlong tangi ka mensim han rei wadi ka mat ka jong abat jong fi hallelujah kat nong isngu yo blai wong namar ka dau nuru bomdon yo mensim ugres long ken yu jong gres nuru bomday bomdon yo mensim jong gres day ken jong gres hanrei la do mensim jong gres shongsa apo jong fi ta bala pen mi pat yo gres na ka bayap penlong ya ki khatmat ki jong fi hallelujah kani ki ka tien ka ka jong blai na ka banda jong abat jong fi blain kur khu ye fi blain plai lu ye fi nga dwai nga kran nga pan bana ya ka jeng pan khia fi ya ka jeng pan fi ya ka jeng plai lu ye fi ta ka ni ka ktien ka ka dan bor ka jong Jesus Christ mo trai ka long mensim ba dong mensim ba khu jong blai ab kan dan ka jeng plai lu ka ni ka por ba dan ka jeng pan khia ka dan ka jeng yo snow ha ka mensim ka jong fi ya ka ktien ka jong blai kom tan plai lu ye fi na ka ta ka hukum juga pap ka jeng ya Lain kurkui fina wada kaburom chungul pi dan kam ni duai selop ke lapan phone agen ngombar ni yo ben duai na mata jongfi om mangi ki breu balapan le nak banta jongfi ru ya ka bahatam ya ka ban pelat ya ban penkhia ban le ki kamba ru Jesus Christ bo tra bo mensim bo kot gain un plai lu ye fi nak kaburom ga jong blai ai ku blai ye fi amen.